Warjri. Ka Menteri Ketenat ke Koit ke Khiah Dr. Amperin Lingdo ilaong ba wat lada ke Meghalaya kampen longkong san ya ke Jingpenrung Kerteng ya wadhar na ke benta ki patba Henry ki Jingmyntoi haba pang basitom na ke Sorkar Pdeng on omla ban yo Khlem u adhar. Haba keren bakilat pathai kubor halor u adhar ban penyo ya ki jingyarap na ka skim MHIS Dr. Amperin ilaong ba kaptu ka ni ki skim jong ka Sorkar India la penyesno lang bat u adhar kum ka MHIS ya ka balabu lang bat ki Prime Minister Special Scheme na ka benta ki jingdon kam ban yo ya ka jingsumar hakador ka babed. Shu ilaong ba minta ya wadhar la pentrikam ha baro kiliang ha kaba ki pat nong snong kila snuthu ya ka jingkong san ban pinon kam ya wadhar na ka benta ban yo ya ki Jingmyntoi na ka Sorkar. Ha ga jo kapor ila penslur ru ya ki pat ba ban penrung kerteng na ka benta wadhar ban ong bakani kan long kalat na ka benta ki longyeng ban yo ya shibun ki Jingmyntoi na ka ne ka scheme. Ration facility for beneficiaries is again linked to Aadhaar. The MHIS of the state of Meghalaya, because it is now dovetailed along with the Prime Minister's special scheme for the provision of affordable health facilities for the citizens of India. So that also necessitates that Aadhaar linkage and seeding is compulsory.